Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Kublay fi baro kini kilong ki khubor bam tasni. Kawai na ki film khasi ka bathma ya kabala dep ban pindit pindeng ya kabala ai kerteng kathong sian on sapala pe ba no ha ki cinema hall ni ha ki platform ba pher nakaliang ka production house nen na ki nong simenta jong ka ni ka film ki pan jingkarsian ya kawai na ki music video jong ka te ka film bala ai kerteng da kumnongan pen i ya ka ba kin sap pen like pai ba no ha ka khadoi tarik jong mentau benai ha YouTube channel bala ai kerteng Antor Delight te hangne ka Antor News ka dor ringkat bat kiten shop puron jong ka te ka film sao dong yang na marjung igla đã kunungan peni leban saki Kublai ni pibaro mga ilari suklang karmulong kumba pila jui haki music video ki paper ngadon hang ne ban tip shipi baya ka film kathong iladap ban penbit penbiang bat ngin sepen i no shen haki platform paper bat ha bo biju cinema tie ngadon hang niru ban pan ke jengkesan na pi ki pai baba ro ki baju kesan nga mang na ki pol tie ba ya ka jurwa jabani ka film bala ai kerteng dakum no ngan pen i ngin sa release haka khatwei tarik mentau benai ko badai lasi sejan tie ngapan ke jengkesan na pi ki pai baba ro ba pen ai ke jengkesan da ka ba pi like share ya kan ne ka music video kanang ba kan ne ka film jungi kan ya namar ba kumba fila jui ngala jumi ya ki music video ba phe tong ba kan ne ka de kesing mani kong nga mangadon betah ka ne ka film kum ka puran lam khamat teng ai ke jik blai ka bakerpang ya iba commander sampeliang ba ila ay nga ka ne kala ban yo nan simenta ha ka ne ka film te kaddo kadwai nga pan gajing kersan ka ba jorna pi pai baba ro ba pen ai gajing kersan ba pen ya pet ya kini ka music video ba pen ya pet ya kini ka film kanang ba mangi ki artist ro in la ban le bahasa shu ha ki por ki badangwan kanang ba ngin la ban pesuk tanat ba pen internet pi da ki jingrawai da ki film ki ba per kublai shipan sao dong yang na marjung igla đã kunungan peni leban saki kublai fi baro ka kerteng jonga ilator seprang karmulong teng adon ne manga petep sepi ya ka film kathong masa pelat no chan te kendian habaya de baka film kathong ngasimenta kumutang shop lam khman teng adon ne ru ban petep sepi baga musik video jonga film kathong bla ai kerteng da kumnung peni sa pelat pet ba no haka khadwai terek jong menta ubenai de kapan ka jingkarsian na pi ki pai ba ya kan ne musik video on pelaj ha u Antor Delight YouTube channel tang ini kentien kublai sibon igla